Ka seng jong ki nongshet na ki skul, ka Union of Cook cum Helper PM Poshan Meghalaya, ha ka jinglang bad ki nongthoh khubor mynta ka sngi ka la pynpaw ka jingkyrmen bad pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Secretary jong ka Ministry of Education, u Sanjay Kumar, uba la kloi ban shim khia ïa ka jingdawa jong ki na ka sorkar pdeng ban pynkiew ïa ka honorarium jong ki sha ka 5000 tyngka. Ïa kane la ïathuh da ka Secretary jong ka Union, ka Kong Benalis Syiem, ha kaba ka la ïathuh ba ki la wan ïakynduh ïa ki heh ki haiñ sha Delhi. Na ka liang ki nongïalam jong ka kynhun ki la ïathuh ruh ba kumba long mynta ki ïoh ïa ka bai honorarium 1100 tyngka na ka sorkar jylla bad 900 na ka sorkar pdeng, kaba long baroh 2000 tyngka. Katkum ka jingleit jong ngi sha Delhi, ha ka jingïakynduh jong ngi bad u Chief Secretary jong ka Ministry of Education hapoh Delhi, ba ngi la lah ban ïakynduh ïa i da kaba ngi ïakren ïa kine ki kam ha kaba ïadei bad ki kam jong ki cook cum helper jong ka jylla Meghalaya bad jong ka dong shatei lam mihngi hi baroh kawei. Katkum ki mat kiba ma ngi ngi dawa na ka bynta ban pynkiew ïa ka honorarium jong ngi na ka sorkar India baroh kawei. Te halor jong kane ka mat, katkum ka jingïakren jong ngi, u Secretary Education u la buh ïa kane ka mat bad ka phang kaba ha khmat duh lane kaba ha khlieh tam, ba u la kular ban ïarap ïa ngi ban shim ïa ka jingkitkhlieh, mo, ka jingsngew kyrpang jong u ïa kane ka kam na ka bynta kane ka kam kaba ma ngi ngi la ïakren. Bad ha kajuh ka por nga pynpaw ka jingsngewnguh ha kaba ngi la leit sha Delhi, ngi don i Kong Delina, mo, Khongdup, iba dei member jong ka National Commission of Women. Namar ba ngi tip ba baroh ki nongshet jingskul jong ka dong bad ka thaiñ jong ka shatei lam mihngi, kiba bun hi ki dei ki kynthei. Na kata ka daw ba i Kong Delina i don kane ka jingshim khlieh, ka jingbah khlieh na ka bynta jong ngi ki cook cum helper. Kumta da ka jingïalam jong i sha u Secretary ba ngi la lah ban pyndep ïa kane ka kam. Dei lyngba jong i ngi la lah ban ïakynduh ïa une u Secretary jong ka Education. Na ka liang jong ka Union of Cook cum Helper, ngi don kane ka jingkyrpad sha u Prime Minister, u Narendra Modi, ha kaba un sngewsynei ïa ngi ki cook cum helper baroh jong ka dong shatei lam mihngi, ba un ïarap ban pynkiew ïa kane ka honorarium na ka sorkar, na ka bhah jong ka sorkar India hi baroh kawei. Bad ha kajuh ka por nga buh kane ka jingkyrpad kaba khmat eh, mo, ïa u nongïalam lane u leader uba dei u Himanta Biswa, mo, Sharma, uba dei u leader jong ka North East baroh kawei, ba un pynïakren lem ïa kine ki kam jong ngi ha kaba ïadei bad ka sorkar India hangtei hapoh Delhi. Te na ka liang jong nga kum ka president, mo, jong ka Union of Cook cum Helper, nga don kane ka mynsiem kaba shitrhem, ka mynsiem kaba sngewtynnat ban pynbna, ban pyntip ïa kane ka khubor, namar ba katkum ka jinglap ka jingshem jong ngi ha ka por kaba ngi don ha Delhi, ngi don ka jingkyrmen kaba haduh katta katta na ka bynta kine ki kam kiba ma ngi ngi ïakren hangtei. Te na ka liang jong nga nga don tang kine ki khubor ban pyntip, ban pynsngew sha baroh lyngba kine kiei kiei ki kam kiba ma ngi ngi la leit ban ïakren shatei. Na ka liang jong ngi ngi dawa ba na ka sorkar India, mo, kan pynkiew ïa ngi sa la kumno kumno sa kumba 5000 ei. Mynta pat de ngi ïoh na ka sorkar India 900 tyngka, na ka sorkar jylla, mo, Meghalaya ngi ïoh 1100 tyngka, ka mut ngi la ïoh 2000 tyngka. U ong ba kumta, mo, hadien ba ngi la ïakren, ngi la ai ki jingthoh jingthar, u don kane ka mynsiem ngi i ba u shim ïa ka rai. Mo, u ong ba ïa kane ka mat kaba ma phi phi wan ban buh, ban ïakren, ban pyntip ïa ngi, nga ong u kular ba ngan buh ha khmat, mo. Ha khmat ngan shim ïa ka ba ka long ka mat kaba kyrpang tam. Namar ba u sngewthuh ba kine ki jingpan jong ngi na ka sorkar India kam da dei eh kaba khia haduh katta katta. Ka dang dei ba ka sorkar ka dang lah ban ïa share lane ban ai lem ïa kata ka jingkyrpad jong ngi ïa ki. Na kata ka daw u ong ba ngan buh ha khmat bad ha khlieh duh ïa kane ka mat kaba ma phi kum ki cook phi wan ban pan lane ban kyrpad ïa ka sorkar India. Hapoh Meghalaya ngi don kumba 20,000 tam mo, mynta hi ngi la ïoh jingtip kumba 20,000 re ngi don ki cook baroh 900 hapoh Meghalaya. Kane ka jingdawa jong ki mynta, ki 5000 jong ki workers ba shabar jong ka jylla ne ka Meghalaya. Tang jong ka North East hi baroh kawei. Te phi la ïasynrop lang bad kiwei ki helper ban ïa mih lang sha kawei ka sur. Ïa mynta hi mo, ngi don hi kane ka jingthmu ba ngin ïatrei lang. Te katkum ka ïa mynta hi mo, ka North East baroh kawei ngi don kane ka sur ba ngin ïatrei lang, hynrei katkum ka jingthmu sha kane ka jingthmu ka dei long ngin ïatrei tang na ka jylla Meghalaya. Lano ban pynkiew ïa kane ka 5000 mynta? Ïa ka por, ïa ka tarik, ïa ki bnai ki snem te ngi khlem ïakut mo, hynrei ngi kyrmen skhem ba katkum ka sur kaba ngi ïohsngew ba ki kren ïa ngi, ka mut ba la kumno kumno ngi kyrmen ba kin sa pyntreikam noh ha une u snem hi, naduh u snem ba thymmai mo, April snem ba thymmai jong ka sorkar. Ka katu ki ïa pan ruh ïa ki gas cylinder. Kaba nongrim ngi pynkiew. Ki cylinder ki la leh. Ki cylinder haduh mynta hi kim pat ai. Tang ba katkum ka jingïakren ki ong ngin sa ai. Namar ngi don kita ki mat jingdawa kiba duh ar lai tylli te ki ong ngin pynlong kam kawei hadien kawei. Te ïa mynta hi na ka sorkar Meghalaya ka dang pynkiew ka honorarium. Te kin sa ong kin sa ai kata ka LPG gas.